so chi sin ha ka ne ka por ba menta ya ai ngu yo blai ngis ngau ngu yo try ngayo ban ye kendo ye pi baro ki ba trang ki ba siang yo blai bat ki ba don kam ha ka jing duai ha ka ne ka por ba menta ngan duai ne ka benta ki long ying ki jong pi ye ka ba ngai i na pedeng jong pi pha duai leng ba pi comment ha ka video ka ba ngi duai pi kwa bangan duai ne ka benta ki long ying ki jong pi ki bala jot bat ki bala pra pi yam pi singau se pi kuslai pi jenjar namanta ka long ying ke jong pi kendu jing haying hasam jong pi kene ka por nga kwa ban ong ye pi pelait ka por ba koridor jong pi syong jaka syong jong pi shim benta bat nga ha kene ka por ha ka jing duai ye ka banga kersyan ye pi ha jing duai ha kene ka por ka baganta ha shwa ka bangan duai ne ka benta ka jong pi nga pediang i ye pi bat nga pediang sngo bahai pi nadu ki long kpa ki long kmi ki khon samla ki hap ki ba et ke jo belai bat nga ai ku belai pi wei baro ha ka kerteng ka badan ka bor ka jong try jingi bolong uji sukra so chisin ha ka ne ka por ba menta ha shwa bangana duai ne ka benta ka jong pi nga kwa ban ong ye pi ka ne ka por to sha skor lengkot ye ka ktin ka jong belai ye ka banga don ban ya slok ha pedeng jong pi ha ka ne ka por mentala de pi don bible to shim ka bible jong pi ya puli lang bat nga ha ka ne ka por kata ka dei na ka chitu pol apostol chekinong Filipi ar lanong kada khot ka ba ar ki kentien ki ktien jo blai ki ba ong kum ne to pin pendap no e ka jing kemen jonga ba pin ya long ka ju ka jingon ki ba don ka ju ka jing e ki ba shimen sim hi ki ba ya dai jingon kini ki ktien ka jo blai kini ki kentien ka jo try ka ba kran hapdeng jongi ka ba kran yanga ba kran ya pi ka ba kran yangi ha ka ne ka por ka ba kenta balai ki long ying ha kini ki ya kini ki si ka ba kenta ki da jot bat ki ya pra pitip na am ka dau ka long ba om don shu ka jing e chi sin bam don shu ka jing e ban don ka jing sngau thu ro umla ban wan ra ka wei ka jing wat chi sin bam don ka jing e dalalai kamla ban wan ra ban ya teli chi sin bam don ka jing e ka jing shangya yo wei ro om don shu chi sin bam don ka jing e jing suk ru don shu aying asam chi sin bam don ka jing e jing kemen ru don shu jing hun ru don shu haying asam dengan ong ye pi ko kilong kapa ko kilong kami ba pintai ye kata ka ying ka jopi da ka ai pintai ka ying ka jopi nyentai da kata ka jingek da ka jingek ke de ka spa ka ba koridor tam ka jingek ke de ka spa ka ba ramdor ba ka jingek ke de ka spa ka ba dan kam ye pi ka ba dan kam mi kilong ying hakin kisngi ke bakanta ko kilong kpa ko kilong kami pintai ka ying ka jumpi de ka jingye pitep ka jingye ka wan ro ka jingso ka jingye ka wan ro ka jingkaman ka jingye ka wan ro ka spa ka ba koridor ka spa ka ba ramdor ka spa ka ba dan kam ya pi ke long kpa ka ba dan kam ya pi ke long kami ka ba dan kam yangi ka de ka spa jo ka jingye kam jo thrais ka jingye ka ba nyau burom yo wai ka jingye ka ba mayan ka ba jeleu di cisin baladon ka jingye pitip na pinang ban syakriyo belai pilah ban syakriyo belai dan dua minta kilong yik ke jumpi hagane ka por ka bakanta ya ka ba pinyo kata ka jingye ban ye yo wai lagi wai tu ini dua na ka banta ka jumpi haleluya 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 haleluya
Belai ngawan nak khamat jome ngadam ke jat ke jome. Ngaduai ni ke bentang kini ke long ying ko pa. Ko try ke belai jenga ke bamdon syuk ka jinga ngau thu jingmot. Ke bamdon syuk kata ka jinga dai jingmot ko try. Ke bamdon syuk kata ka jinga i chi ying chi sem ko pa. Ha ka ni ke por ngaduai a belai be jenga ya rap lem ko try jisum isnai lem ke ko try ngaduai ko pa be men pha lang ba men sim ko jome men kta ke ko try men pen kendo eki ablay junga men weno ko try kini ki bor junga jing bam singau tho jing mot men weno ablay kini ki bor junga taka jing bam yade jing mot ko try men weno kini baro ablay junga hallelujah Jesus tap eki de snang ga jome ko ablay junga hallelujah pen yo eki de taka jing ke jome ko Jesus eki binang banya ching chisem jung ko yi ko try isnai ki ablay junga Sngau sun ai lem belai ba ye ki ko try isnai ki long pa ko try isnai ki long kami ko pa ba jonga oh try ki nang ban tre ke ying ke jong ki da ka jing ki te ke ying ke jong ki ko try kar khui ki ablai jonga yalam ko men sim ko ye ki bo ka jing sup ko try bo ka jing kemen ke jome ha ke ka sem ke jong ki ko try hallelujah hallelujah ha ka ni ka por ba menta ngene duairu na ka banta jong pi ki ba pang bat ke ba shitam ha ka no ko jaka ka fidon ha ka ni ka por nga ong pi shim ka khti ka jong pi bu ha ka ta ka jaka ka pi pang bat ngan duai pi nang ne uji sudon ha to jaka ba pi shong uji sun kta pi uji sun pen khia pi ha ka ni ka por ba menta to ngene duai na ka banta ka jong pi Papa ngaduai ablai be naga benta ki ba pang ke ba shitam ka try ha kano ka jaka ka ba ke dan ka try ke shash kor lang ba ka naga jing duai ke ngap lang ba ka naga jing duai ya ka ba ke trong ya ka ba ke sliang ablai ban yo ka jing pan khia na me ka try ha ka ken tra me don hasunda ajonke me don ko blai be janga ha ka ta ka ba ke shong ka try ha ka ke por men kta de ka khti blai ga jome e ka de khot met jonke ka try men pan khia jisu ka ke jongke men pen kya try ke mat ke jongke men pen kya ablai ke jing pang ke jing shitam ke jongke ngakam kan ti ablai be snam je me jisu be la tap ke ko try ngakam kan ti ablai ke jing jingam snam jisu la pen kya ke ablai jonga kom ne ken yo mat kom ne ken yo pdiang ke jing pen kya ke jing palai ke me ko try ke boram nga ai shame ablai ke jingo nga ai shame ko try na me kam pan ke ne kerte jisu hala kertar de amen Ublay ban kar khui ke long ying ke jong pi pinang ban ya ye utrain pen khia ye pi ki ba pang ki ba shita ublen kar khui ngi baro namata ka borom ju amen